Ki Election Commission of India kalabtha ya katunat election jong kejala ban itu ya Kyrtong kakun hinyotrap National Awakening Movement uba aireng ya ki election Shiteng Samoi namar bakani kaseng kampat la ban penbet ya ka kam Nongialam bat kumta u Kyrtong uba la Pynieng da ka KHNAM na maureng keneng uba Elekshon marwen unhap banya kunno ya ki election kum u Kyrtong klemseng ni independent candidate. Haga kat artarik mentau benai returning officer uba kmi ya kamaureng keneng constituency uba di hinyota ula khat ya Nongialam ka KHNAM kata ya ka kenhun ka balayalam da uba Edelbert nongrum bat uba pendap bortiau saibon banyakran halor ka city ka balapa da ka ECI ha ka biadai bat Kyrtong jong ka KHNAM. Presiden ka KHNAM Youth Wing uba Thomas Pasa ulong bau MLA ka seng uba Edelbert nongrum ula dap terwa Kyrteng ban Pynieng yu Kyrtong na maureng keneng henry ka tanat election jong ke jela bat returning officer kelayo pedang ya ka city na Election Commission of India ban pedang ya ka form election jong uba pendap ni uba Edelbert na marba ka seng kadang don hapedeng ka kenrum kenram bat day ban penbet chua ya ka ni ka kam. Uba Thomas uliyatu ba returning officer hadin ke jinga taisani ula shem ya karai ba Kyrtong ubala thap Kyrteng banya kun na ka KHNAM enhap banya kun no kum Kyrtong shimet. Kat ba uba Edelbert nongrum ula penpa ya ke jinglengo halo ke ni ke jingja kamtam ba kawan jabet tang hakapor election. Uniu MLA ula kentu yikipat ba bawat la uba Esron yu alat banyak kun na ka KHNAM henry kan ai ke jingkersan ya ba unjab yaki election na maureng keneng. Ngirungi sulong kendit pi ngarang note ya kaban ai ke aban sign ya form A form B komu presiden but kiniu office bearers ru jong KHNAM arja kharpra ngila form but ngila yo ya kaban report ban submit ika resolution chapo ka Delhi chapo ECI Delhi ti kai ka baja kalong ba hato ko por la recognize yang la i publicly ina ipan pa wiru baling thok tin rei kalong ka jikendit ba dingo tu singi pat ka scrutiny dia penmi kesan ka order ba ka ECI ka kentu ya u aro bamdai ban recognize ya kidu ba sign on behalf of KHNAM ya form A form B kalong ka jikendit wat independent candidate kendit ngar kendit ti kai bron challenges ka bawan komunik jingja man ka por election KMDC gralit kawan kum ni mga challenge hiyo obyang tinaka MP pa kadai nakadaw ba iba boni kam challenge ngilado tikayang ke interim order interim mut tang sipor baka ni ru ka sulong bi tang high last minute kani kadon kiki challenges bat ka ba lai ru kalong menin ru kawan kum ju trengim don por su ya ka bangin ler kumai ting yong bayo do ya ka ban contest election ni by election yu khamtam ba esron marwen jibron ke jikraben ban ra ka thong ngodi ubru bala i bala yaw ubah labiang ke perkat perdain bat ubah don kecing sanya kat bangilit minta ka wave ka don bat ngang syukur ben tangka maur keneng konstituensi khamtam electorate bagian ai ka lenti tenri kalong kendit bat ngam sulak ban pediang bang haban bu ka jingkeli kumnu ka juk ki ECI ka itu yanga ha orjar kharpra namar pi ngako makan basai kam don ki itu yanu pat yakiwei pat namar ba ke ga bai ba pendap saibon da borom mi ngedon lang rekat ti por arjar khanyo la reconstitute ka KHNAM politik ngar di working president kabangan itu syai manta kalong ba iba pendap ya lambak la sabar yong ba ngiladap ba reconstitution pertai gatep bro koi hande ka selong kani ka resolution kampa sport Delhi kampa sport ECI nata kadau kisah record inga pa arja kharpra ti ngamtip abadi kumta temunu bai lambak la kani garai banum itu ya ba Ersan Marweng uba la file nomination na kalyang ka party da iba Edelbert nongrum MLA juga KHNAM kadahi gara juga Election Commission of India kamde gara jong noru hadin ba la thikana ba iba Edelbert nongrum in Pynieng yu Kyrtong KHNAM nang tir pamarung keneng sisni hadin bala file nomination na kaliang ka jongi hi isu ai tang ka jingtho ban pan clarification na pa CEO jong Meghalaya nomor kat kum ka sithi ba mangingi yo bat iba Edelbert yo Election Commission of India hat arpo tarik 9 November arjar arpo kran syakrar bakam itu yano kumung presiden ka parti but kala kubur bakan ka parti kadon ka jingthun ha kirukam terikam ka jingkam Nongialam but la batha ya boro arngut ban ya penbej lani ban late support ka court of law
Te halor kani ka direction dan kata ke Shiteng jong ka Election Commission of India isupan clarification na CEO hatau ka jeng file nomination jong candidate jong ba delbat halong kadon nongremon hadin kani pada ka Shiti kawan po Election Commission of India he khatwe tarik Oktober arjar phoi ka ba la tho sai kedar ba lari affirm yang baka parti kadon kata ka internal party dispute but omla ban pediang ya ka form AB jong iba delbat nongrum bat jong iba pendap saibon ru baru angut umla ban pediang ti I anu yang bi halal kata kanongrem ngamnon no kajing thot amar nga kibriu baro kitip ni ta konstituensi bat manta ki pai ba jong jalar kitip hiru ba ngamju raha ka bor ngamju long ambitious ya ka ban long leader ndai ka chlong ka situation compel tingambar sing haban ya dak tulenti ti la kadong ni jiksania ngiklo bani trikam yo lesi ba pendap lu imsania asu inga yo ngar kam sani asui mo nomor ba nganga ui pi kajing haban ya ni kalenti ban sim yani ka bor haladi kum presiden nama situation jonga kam sha tipo dengan bi ruan sha keno pai ba dengan syong ru on every decision making and on every wrong decision making ngan sha keno lang ba hak khan new turik arpa pratarik jong January arjar khatnyau hak mat ka jing don kat jong ki press ki media glami khobor la jit iba pendap saibon hak general convention jong khanam hang te mulai politeknik kum president jong khanam di ba pendap saibon iba adal bat nongrum iri working president ba bat ko paru alang di general secretary ter la jit ikini longkit kam ha arjar khatnyau ban kani ka si isi bal jit daki dekhot ki babon ka hab ban yang ka hab ban ne ban hadin gado jong iba adal bat ila Election Commission of India ban kam bang dai ngau presiden kani galanti ke babakala kabang yai lat ya constitution jonga parti ban hadin wat mangiru kiba dona ka parti hadin bai ada ba adal bai lawan ban penbenai lagi kum tahu presiden khanam ngila lengo ngan ngim so thu ju hakunu galanti ondang ila file ka RTI spok Election Commission of India nang ta bang ilap ngitim ba kalian juga albert nongrum haka khat sau turik bulan September arja khat pra ila apha ka wei ka city haka ba ila tho ba ka parti KHNAM kalong difang kalong ka parti ka bam trikam om dan khat chu ka KHNAM bat ila summit ya kita ki epic jong sispa teli ki brio ki ba ikam ki digenong ki no ki khat jong ka KHNAM ba ila ong bala da pelong kita ka general council haka turik bulan August arja khat pra haka yengsa ka jong I bat la JDI kum presiden hadin bangi file mangi pada Kensaka Election Commission of India ya ki kot ki sela ba em ka parti kam dei ka difang haba arja kat para dang gi khun MLA u adbat nongrum ula job na KHNAM da ka jing soi jong ba pendap sai bon kum u presiden jong ka parti ha ka form EB te kumnu on la ban ong ba kata ka parti kalong difang don nong kit kam ha ka parti te ka ba ar pada ngila peni Saka Election Commission of India ba adbat nongrum hi ula da aya ka resignation letter ka jong u na ka parti hagi press ki media ru kila ami hadin ka resignation ngila kerpat ru iba debat in withdraw no ka ya ka resignation jong u hin am imtre stick be itu ya ka resignation but ka CC ha ka ubna Julai ubna September pada kala accept no ya ka resignation ta kumba kalong mentahi ka jing sisa ka digani ya ka bang ngimla ban ya ila u president jong ka parti udai iba pendap saibon bat ka CC bala jit ka general council hau ajar khatnyau kadai ka CC jong ba pendap saibon haka ba iba adal badru dan lang ka general council do nam bolong politik kerja tu ba pendap presiden dari pipat kelale sop banjit hi dalade yelde kot tapi sispangut pinung kesian nompi ko presiden bertemai tham gejik ko rompi kudan percaya lor kata pi jingsha kamdon kita ki ibaro nglaya ada kalemti mo kat kum ka rules and norms jong ka Election Commission jong India kum ban register ka parti kina le kata mo ndenga ko an perskem pada ni kawai baka arjar khatnyo ko baki ong bakila reconstitute ka KHNAM le itu ko resolution to klampa spo ECI te war ka ECI ru ka perskem ba umdon record as of now nadu tiki por mod hadu menta umdon record dan takadau ki recognize nga te bangabu ko jekli ru the very same competence mo amod competency mo nakaliang jong ECI ka itu but menenru hatu kasingi jong scrutiny ru ka pha par ka jingtho sapo waro bamdai ban recognize yang you ba sign on behalf of KHNAM ti ka chlo ba por ka lingkot ti ndinga su ini parlok ada kidon ada kidai ka KHNAM ka jong ki original ti balikim sei candidate banyale hanunu election ti lada kata ka jingdon jong parti ngimla banyale election ti ita ka jingmut
Tibat ngaru kular pai ba ru barang don hani ka khanam ru nganang yai ban trei ban belum ban lang ban panklan namar ba ngimi don chairman kiwi bat ka khanam hi ngasu ba don chairman nama ka khanam kam dei tang ka party regional party ke dei ka party trairi bat ngaru ke jingit ke bas khamba lembang ni jingit tenjo pai ba un bisar bat un sheme karai mo Nena kalian ka jongi ong ka jing penbet ya ki kam kurum keram ka party kam dei bandai ha kamera jong aro hende haban penbet chua baki election kinwan de aro la shime karai ka badai kat kum ka bor bal pun ko bor yu da election commission of India hi bat kin pun thut kum ni ka long ka daw ka bang squad pen i squad pen pau sai kalong ba ki kwa ngam ban mi on khanam koi ka baar kalong bakin up ban kaput ka arjar aflai ti kumba kalong hi wada preng ni ka situation ru dari leiru nganum la ban mi on khanam namar ba ka man sim kami ban ngi kwa ban penbet hoi hende ki kendon penbet pada ki di ban long bet ngi hap laulut ya borok ki jing so kwa Nongialam ka jing ki igo ki jongi bangin wan dang sorin bani penbai i kunrum kunram henry hadu menta ngi kata ka kandon lenti ni em ka syong ha ki iba adlbot nongrum hangiru ba ngi penbai kan bat ngi khmi lenti bagi la ban penbai henry ngim kwa pada ma kan long ka jing khot ka ba dakawi pada kan nongrum kum ba la pau hakini ki khendiat bana ki bala don ka leng jing ba adlbot ila khot i ka press briefing ila what la da kamdei ka jing scam ka basisha na election commission of India ila ai ka press statement bai long ba election commission of India ka la pen scam ya i kum ta president mupura jong ka seng bat ila pen scam ka CEC bat ila khot i ba pendap bat yangi ba bani kan suk tingi na ka leng jong ngi sim ba ka ne kamdei ka jing khot je kan suk ne ka jing khot ban pendam te ngi kermen ba nang ni khmat kinmi de ki wei pada ki formula bangin suk